Ki Pulit Khaïi Jaiñtia Hills hadian ke jingyo jingtep ke babnia ya ke jingdon jeng Kibriyo Kiba Suba Khaïi Droks ha ke santerik jemang arja arpusan kila penlong ya ke jingpen apsirip ha National Highway 6 hajan ke Shillong Snapur ha ke bakilayo banbat ya kawai kali ke bodon yo registration number ML05AE 4423 ringkat ya ki arngut Kibriyo Basuba dong keti ha ke kam Khaïi Droks. Kini Kibriyo ki belah sahabat ki kentup ya ka gauri das nerusan Snem bat usafi kul alam sauhau Snem ubadai nongnya jong kate ka kali. Haka jingtala si ki Pulit kilayo ban kurup hadu kat saus teli ki senduk sabon bala tab yo Drok katan riu senduk sabon layo ban kurup nakamet jong kate ka Kynthei bat pras senduk layo ban kurup nakate ka kali harengkat ka pisa ka basyong dor arpun riu hajar saus pa sanpau tengka. Ya kini ki arngot ki belah sakem yang mentah kila dana ke jing toket ki Pulit kat kum ki kendon ain. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.